U apostol Paul u ïam ïa kane man la ka sngi. U ong, ah mano keiñ ban pyllait ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? U apostol Paul u dei u briew uba stad bad u briew uba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi ka jong u sha ki nong Rom hi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 23, ka ong ba ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. U apostol Paul u tip biang biang, ko ki hynmen bad ki para ka jong nga, ba lada nga nga ïai leh ïa kane ka pop, lada nga nga ïai bteng ïa kane ka pop, kaba kut jong ka jingim jong nga ka long ka jingïap. Ka jingïap kam dei jong ka met, hynrei ka jingïap jong ka met bad ka mynsiem ha dujok ding, ha kaba U Blei un bishar ïa nga, hangta ngan shem ba nga long u briew uba la shah rem. U apostol Paul u sheptieng ïa kata. U ong, namar ba kata ka pop kaba nga la leh, ba kata ka long, ba ka bainong jong kata ka long ba ka jingïap met bad mynsiem. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh ha ka kitab kaba ar, Jingpynpaw 22, ka lynnong, ka dkhot kaba 12. Ha khmih, nga wan kloi, ba nga don ha nga lem bad nga. Nga don ha nga lem bad nga ïa ka nong ban ai nong ha uwei pa uwei baroh katba kum ka jingleh ka jong u. U apostol Paul, ki hynmen bad ki para, lada phi pule ïa kane ka dkhot naduh kaba 19, naduh ka lynnong kaba, kane ka dkhot kaba 13 ter ter haduh kaba 19, phin shem ïa kane ka bynta kaba u ïaleh man la ka sngi. U ong, nga kwah eh te ban leh bha. Nga kwah eh ïa ka ban ïaid bad ka jingbha, ban leh ïa kiei kiei kaba U Blei u ong ïa nga. Hynrei ïa kata kaba nga ngam kwah, ïa kata keiñ nga leh man la ka sngi. Dei kane keiñ ka daw ba kaba pynlong ïa u ba un ong, ah, nga u briew uba shah lyngngoh. Mano keiñ ban ïarap ïa nga na kane ka met jong ka jingïap? Kaba eh ha kine ki sngi ka long ba bun bah na ki briew kim sngewthuh ïa ka jingleh lade.